Haka arfo trik unailur arajat arfsau kaseng samla himalang rin. Kalahir caka headquarter jangka hima haflang dilan. Man pencai pai ba man pensengo kasur caka district council yaki kam kelany kam syukur bat yaka jeng bamyang kum ningalam jaka hima banyadak persya yaka jeng don jaka management board. Hapo kahima haka bakani ka polisi kalong gawa umsengo dai umsengo yaha bat don hapo jangka hima khasi. Haka jeng sisya kum acting iem haka pol badang stang simti kum unang bathamai wasma yakmat ki khun ki hajar kahima. Balong kat balong, una pendem haka ni kabor bat ukular ban penyok biang ya kahok. Long try jeng ki khun ki hajar ke hima. Andai fause, masni iya ke pisa ka basok lor lai polak. Sop ulai men pendem terang bat ulala uliyak ya du ya ke step darbar jeng ke hima. Ya kani lalap nombor ka RTI, bat katai ka statement ka bau lakaran dikilap patai kabor ka bau ong ba amsyam la pendem hendrai ulasai ya kani ki pisa ka jeng mujur langit khot jeng ka step committee haka shfotarek unailar arjar fusau. Fuse ka jing sisal namba ka RTI ulasai hadu nadu ka arpundai tarik unaitung arjar fusau. Kadi kala pensisaru boleh lendet ya ka isi. Karkum ka keruak kobor ka balapha ka seng samla ka pertabat pesngau ka district council mencam senem ka district council kalau weng ya usiem masna ya ka polisi balong persya ya garti ka dustur. Jong kejat bendria buat datung acting iem yo ba BH Simyong ya kejeng kerman ba unyang ya kahok kipai ba andai ulele lendet ya kani. Kumtan nak kaliang jong kaseng samla kelahir sekatiga jakaban pelong ya kani ka jalang klang bat pensong tu ikipai ba hai ka bedai ba kejeng trekam ba kejeng lendet jong ni acting iem ba ka district council kalatung hadim balaweng no ya usiem ubala ile persya ya garti ka dustur jong kejat bendria khasi da ka bolatung ya ka management board. Mila dawa mat jong council ba ang ba weng im ya ipadun nanti macam sedam halor kata kajing sena jong iya kanika polisi ke ba ni melaban periang dia ke council ka asna pingi macam sedam bala ayo ni ni wakting dia kalian jong ila kemen ya kata ila syani ahun ni wakting upa menta Brilian Henry Simyong dia hadian pat ila penban ba uni Brilian Henry Simyong menta ulet ya selah bat kani ka kenhun ke ba kisnai kani ke polisi kaba kalong bian ko bajat ko kakanhun jong sim pamensua kani ka management board hakaba ka ai kata kata kasin kaba ni saki kata kalong pagila ya sam ya kata ka jingmi na kahima kalong marsiliang ko ba pila yos no mo bawang arklur katsarnak ya sam di kaba song si isu kalong uniu acting sim uthok ki pajba nong song snong haduk kila patai kubur kila dap saki ya kata mo de bat ya ka isi ru uthok ka ju kapua dah ka ba ya ka isi ukhot ha ka sipo tarik jong panai pa pra pan jingpit na ka isi ban ong ban sei ya kata ka pisah ka pasau kulu lai polak la ka isi ka menjur ne am de hendrai kat ba ndang ila lap ya ka RTI ya ka pisah ka ba kot sau kulu lai polak la dep siu nadu arpu kandai tarik panai ba nyeu jong ni usnam tik mamut ba khat arsngi khat waisngi shua kata ka eksekutif dorba uan panjing bit kemut ka pisal ada psi ada biyo de don jingmut ayu ban thok ya kita ki khot isi ban ong ba menjur ni am se kita ka pisal de halor kita ki nong rim nisngau ba uniu acting sim ula le ka e ke ba ngimdon su ku jing seni wat khindiat ru kom ki kun ki hajar de namar kata ngi penpau ba ka council kom bakal snap ingi mencam senam mentaru ka council kadai ban snap ingi kani kapor ba ngi kwa ngi angnut ba ngi don kam ya uta unong yalam unong sensar ba yang ba mi khmat ya ka hima ban yalam gi kun ki hajar ban yang gi hok long trai ba ka council kadai ban ai ngi da uwei pat acting sim balada ka council kam sani isu ya kita ki khong ki ban la ban long sim lani ban la ban sensar ka syong ka jing start jongka kala ban ai yangi yeno ban long ad hoc mo ban long nok sensar sipor le se ban pej ban khmi ya ka pha kamiat hang ne po ka hima ka jongi le ni ila ban impose da kata ka administrator rule hang ne po ka hima ka jongi namar ba yak kita ki nong yalam namar ba pej kini ki pasina ya ka polisi management board kata ka managing committee jongki ka bakli ya kata ka jingyo jong ka hima ka pia arbenta ya ki board sensar ka management board kidai na ka kurs imyo tingil adap dawa la awang yuta mentang iyo nu acting sim mentang
Uniru udai kurs imyong. Habakut ini peras imyong ngintip kia sentuk jimut hanur kem tang habakut ni pat ba nong sosinong jong hima ni long tangki langkanya jongki. Ni susah ya lambaklah. Kapasong si lelai kalong ba yang hakmat jongki pat ba ki ong ko pat ba yasai namar ba ni don menta habdang mukot duma. Kaba kata ka mukot duma kalong ba penek ko long trai. Pat ba bapli wat ban ai donation rupi ai ban yang ban penek ko long trai di perkat je kalau jongki kon ti jongki kat ba pausi ki ni hi kielek mukot duma makihi pras imyong bat ka ba kut kalong ya ka kendau kielek jes kielek ko mukot duma ka ba ya ka pisah ki something thing namar balai ni ong bang yang ka hok long trai jongki kun kejar kalong pi ka songsil ka tip khambhai ka ne nadu kisnam khat kendai spa nyopau hakapor balong CM Jeswer habaya day bat kani ka mukot duma habaya day bat kani ka jing don kita ki persang ban kamri kenti ya kani ka kendau lalangam telabat penentang li ka executive committee jong council hak kesnam kat kendai spa nyopau hapo ka jing long chief executive member dai ba Jeswer bam kwai dor ublai kamut ba kila dep rai ba ka council ka yang kani ka kendau kalengkot kendau jong ka lalangam telabat penentang li ka jong ka hima de lor kita ki nongrim kom ki kun ki hajar ni yang hakata ka nongrim bat ta ka daw bangin yo ki acting sim lani kita ki sim ki ban ong ban phia lani ban lilam no ya ka kendau ka siap lani ya ka borsen syar haki ar benta haki lai benta kata ka long ka e ka bangim priang bat lanu ru nginem syongtat lada ka council kampat la ban ai ngi da weipat acting sim lani da ki weipat ki borsen syar ban syar lani ban pha kita ki nok syar na pot council ban wan pit ban wan kemi ya ka hima ka jongi namar khamtam yo nu acting sim ban mentalai ni la du ka jing shaniไปได้ไปกับพังที่ชุดต่างหากรับใครก็บอกในที่นี่ไอ้บิ๊กจะกินถั่วอะไรสักอย่าง Kajing tu council nadu bangi bena ba kaladon kajing sei kini ka pisah klem kajing menjur jong ka dorbar pajba klem kajing menjur jong ka eksekutif dorbar minut ban ong ba kamdai kajing menjur jong ka eksekutif dorbar kalong namar ba wakting sim ule thok ba uong ba ka pisah ki menjur ni amban sei hak po ka eksekutif dorbar hak ka shpau tarik ka ba ka pisah la dep sei la dep phak na po disi sepo acting sim nadu ka Arpo kenai terik kata kala syai bau acting sim ula bypass ya ka eksekutif dorbar jong ka hima ula bypass ki pajba de nakalian jongi la de Pak Arsin Arwat ke jingtho sya deputy deputy CM jong ka council uba PNCM ila de Pak ka city bangi la de pentip ka city ka baar ka bangi Pak kalong bangi atas lang ya wat ya ka RTI bat ngila de ya kendu ngila de Pak ngila de pensengau wat hau chief executive member bak peniat singsim bat ni syan ya scam ba kini kidai kinong yalam kiba syampang kini kidai kinong yalam kiba la experience hakakam kisong thu ya ka jingkit kri ki jongki kisong thu ya ka riti ka dustur ba kani kalong ka eg ba kata ya ka image jong ka jat bedrew sisin balak ta ka hima bat ngatharai ba nakaliang jongki kinsa sim action mator ya ni wakting simไปได้บัดกาkata isi di batmai do ni acting hi kadon aliang mamlah po ka hima ka jongi oh di nomor kadon ha dengin nem tre bandon liang batno lada kani ka wei ka kanhun la ni ka wei ka liang kale e ka badai ngin yero handai lada kani ka wei ka liang kale e ka bomdai ngihap ban ngihap ban kentho saka wei le kumangala persai mene ka long ba u acting sim hadin bangila kentat banlong dukhot batki haka isi ke jongki la truai ngi ka ai kata ka jing kwa ka jing angnut ke jongki da pensai ki ba nakaliang jongi ngimdon kata ka jing kwa da kumwei pat ngimdon ai bangi kwa ngim kwa suki ngim kwa ai ka bangi kwa ka dai ba phin pun urlong tang ki artli ki benta kata ka beningkong kalong ba phin weng lane ba phin pendu pendam ya ka management but ka balong ka double authority po ka hima ka jongi ka bangi singaw ba kani ka polisi kalong ka babian po ka judge benrew ka baar kalong ba u acting sim un kli ya ka dorbar pajba bat leng ba kani ka dorbar pajba panwan ra e ka resolution ha kata ka resolution kalong ban ai ka jing dawa ba
ya kani ka subject bayadai bat kani ka isu uranium badon hang ni po kahima ka jongi hang ni po kadong ka than ka jongi balang ngilak siawit balang ngilak siaw ting bangilak siaw siir adu kata-kata ba kahima kan yang persa tang da ipat ba hanri la pau ba la yang persa officially da ka dorbar pat ba da ka dorbar pulun bala yalam dau acting sim nomor ba mensuangi la bena bakal adon ka resolution ka bakum kata tang ba ngimtip bat ngim tikena ba hatu kala dain em ka basisa te nomor kata kalong bala da acting sim menjur ya kani ban pas ke resolution ban khang persa yakinu kinu ki authority yakinu kinu ki company yakinu kinu ki rushimet ban wanra ya kata subject leni ka phang ban ong baki kwa bayade bet kani ka subject ba kalong ka jing singan gan nam ta jongi namar ba une udai ba kensa tam hang ne po kadong ka than ge jongi ba barok ka perthai barok ka rikasi ka ting ka smi bat lada kahima lang rin kala ban sim ni kani ka senjam ngisyaw bal kani ka buram namta kahima ka jongi namar bangi la longkom ka wei na kahima ka bangi ada namta kari bekejat benriu te kita hanri nakaliang jo acting sim nadu bangawan ra ya kata subject nadu bangawan ra ta ka phang i kumba ilong pan itri namta jong i umpatiaw umdai tam umpatiaw hada fundu num pick up show but hadin ka taling i kumba ula blok wat nembar fun jong i te ngamtip ka ibadon silindat bisari mo pipat ba kani kamdai ka ba kajing kitli bon ong bat dei tangapo kikun samla jong kahima lani kikun keja jong kahima kani kedai ka im kayap jong kejat bende ular baklai kani te ngamtip ka don ayu silindat jong uni acting sim ubala persang ban kelan ya kani kemuti da kaseng ngkat kahima sikwa ka bej ban mi kasur ong inum ya krenchu yo uranium namar belai pa ka dorbar pulun jong ka hima lang rin kapas ke resolution ba ka dorbar pulun upat ba ukunu haja jong hima balong kita try jong ka hima hang ni kalong ba ki persak mardor ya kan ni ke subject ba but kata ka resolution kan poi sa council ba ka council kamla ban bypass ya ka hima but ka sarkar jela ni sotu ba kan namla ban bypass sa council di kini kila long ki ki bas camp ki kum ka riti ke dustur jongi bangi hap pok ka jurisdiction jong ka sik schedule de isotu bakini kila long ki benta ki bakongsan ki bakahima kan long connect kila penher ka RTI bangin wat ka jing sisa bak kita ki jingkli bangi pha sapo ka district administration sapo DC office kilong kini nga kerbat ya phi ba pinya sa skor ba pinya skap ba pinya puson ba la ka don em kata ka jing pendam tudong namar ba menhakane waktu sim hapok lak papai kubur ong kam num don gejing pendam tedong dalilai ru ngan yang nam taki kun giajar ngin ngap menta ya gejing sisa gejing keli ka pasau hato layo ne ya ki kot kisla ne gejing tho na ki try ki ai ki kot kisla ki ba ai da ki try kendau kisna tu haswa pan yo wan sei ya kata ka pisah lada umdon kano ka application lada umdon kano ka jingkerpat na kiliang so kita kiba long try lani kiba kam try yang kata ka kendau ka siap kinomla pansay ka jubab ka bangiyo kalong hot turo arliang mamla kata uaktif sim baru ka management board lalangam tela berpendang pangli kila ai da kejing tho pan yasam ya ka pisa marsitek kejing kali ka mengikwa ban bu len ba ka ka jubab ka marsau kalong hangno hirang maniyang pada pendam hakmat jong kata ka polisi lan kata ka management board pilek hapo kiblat patai kubur hirang ma ko ki kun kiajar ngaklam pendam tudong bat ngaklam serendar ya kata kabor ki ikhtiar jong aku udong elam jong hima kata piong pat ba taka city bipa sop DC office panong ba panyasam no masitan ya kepisah na benta wakting sim bat na benta ka management board